shah kren beiñ namar ba pibut yo Jesus Christ la sina do ka klimat ka ba pidiang yo try Jesu haga jing im ka jong pila smut hu ila ka jong jing im ba kala don ka ta ka jing her haga jing im ka jpi ba manta kala don ka ta ka jing her pimlong sho kum uta ubri ba man shwa lani kum ka ta ka bri ba man shwa kala don ka ka don jong ka ba pisngot hu ba ka don ka jing thamai bat phim kwa sho ban kren ye kanonu ga ktien ga sniu phim kwa sho man le ye kanonu ga kam ga bpi le ki por bom shwa naru ka klimat ga bpi diang no try bat kata ga dei ka jing thau thamai ha ga ba ublei ulabu ha ga dono chpi ye ga dono ga ba thamai ye ga ga jim ga ba thamai bat menta phila ya sprang phila skri yo try bat ha ka jing ya len ti jong phi ban skri ban bot yu Jesus Christ ban pen sngoba ban le ikamon jong Jesus Christ le si pisha kren beiñ namarwa pila sedang ban bot shisha yu Jesus Christ pila sedang ban le ikamon ga jongu pila sedang ban pen sngoba yu pila sedang ban kinria na ki ge wasniu pim sngotunat ban kren ban yo sngo na ki prolog ga jopi